ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi ta ka Orange Nissan Loom so pho near Fire Brigade Shillong ka Ministry of External Affairs jong ka Sarkar India kala shimkhia ban tuklar halor ka jingsha thombor jong ki pat khasi ki ba shong basa ha kari Bangladesh ban halor ka jingsha punjulor ki marrep ki bala jia hakini ki tayo bat haki banai ki bala dam kani ka jingshim khia jong ka Ministry of External Affairs ka long hadin ba weu nong tremon ngobha na kani ka jilla Meghalaya yau bala tip kerteng ko musamla Johannes Lamare ula pha da ka jing tho sekani ka ministry dang hakini ki khandiat singi bala lait no katkum ka jingya tho jong samla Johannes Lamare kani ka jingya sha pendik jong ki khasi ha kari Bangladesh ka jian ka por sa ka por ha ka bawat la na ka liang jong ki bor sanshar jong kari Bangladesh kila shimsting hadu kata-kata yakini ki jingjia tang mencem te yo ngala keren lemba kilat pathai khubor shapang ga jingsha thumbor ga jingsha leben ga jingsha nyobin jong ki pai khasi khara ki basa apo kari Bangladesh tem ngala keren du artat shal halor ka tu ga jingsha punjat jingsha punpra jong ki jakarep jong ki khasi ki basa hang to te ga ek bas ngosi ka longba ki pai ba khasi ki jungi ki basong basa ari Bangladesh om tang ki sha nyobin sha thumbor ba sha leben henry kala donru ka jing takti ba ru ka jing penmen saw batru ka jing sha sho sha dat jong ki para khasi ki jungi ki basa am tu bat la donru ka jing ja ka ba ki khna ki ba khat prasnem ru ki la sha sho sha dat namar ka don ka jing kan at la ne ka jing bom yo su thu jing mot apade ki khasi ki basa po Bangladesh bat ki trai shnong ki basa hapo ri Bangladesh ki badai ki trai jong ka tu kari te ku muwei na ki parlok ki ba ju ya don beta ki imlang salang atang suyo ke tu jing ujor ba jing itu ne ki parlok ki basa hapo ri Bangladesh ha ka arfu khnai tari kata ha ka si tho ding ala tho sha union minister bari pe ka Ministry of External Affairs Government of India Dr. S.J. Shankar batru ala tho ka personal message sha ka Minister of State ka bari pe ka Ministry of External Affairs ka minashi lekhi ha ka bangla pentip ya ka shimit pa ka jing e ba ka jing sha nyu ben jing sha thombor ju ki pai khasi ki baran ha ka to ka ri ka jung ri Bangladesh te na ka liang ka jung klem da pentut la ne klem da sngap la ne klem da ong ban da ku wei pat ngala shim ki ka sanjam ha ka to hi ka mit ban tho sha kini ki he jong kari India batru shaki shau ambassador jong kari Bangladesh berana pori India batru shaka prime minister jong kari Bangladesh batru ngala tho ek shithi ki ba nga ai ke te ki ujor ba ki khasi ki ba sa pori Bangladesh ki sha nyoben ki sha thombor par ki sha punjat pun pra ki jakarep jakasa ke jungki bat kumta terter kumta ka dei ka singi ka banga tho ek tu shithi kala dei min palat ye ka khandai biji te kala dia tak kasi tho ding batru kadang syuti kasi sajan bi si ublei kumta nga da kermen bat nga da dondu kata jing sngo khia batru nga da kwa bai kini ki issue ka baki ngat ki brief ki jungi po Bangladesh ba lakum no ki de ban address la ne ki de ban page la ne ki de ban le e halor ka to ki issue te arbu khandai tere ngala tho shiki but ngaso tenat ban yithu ipi ki pai ba baro ki ba pe yang ha ke ko por ha ke ya ke jingkren ke junga ba ha ka ndru tarik jogu banai ba khandai arajar arhuai kata ka badai ka sni ningkong ngalayo egini ke jing tho ha ka por shipo shiteng min step ha ka ba ka Ministry of External Affairs limba ka Joint Secretary Jong ka Ministry of External Affairs Government of India ka Srimati Smita Pand kala tho shinga halor ka to ka jing ujor ka bangala ai shaki lemba ki shithi ki jonga ha ka arp khondai tarik te ha kini kan ru tarik kala tho shinga ngan puli ka kumba kalong haba kala ong ba grievances has been forwarded to our mission in Dhaka for necessary action. Mission officials liaise with local authorities and leaders where relevant. Officials also visit the site of the incident with local authorities. Te dakini gi tho ga jong kani ka Ministry of External Affairs ko ba ka aishinga nga snu don jing kermen ba kan sale ai halor ka jing sha thumbor ba ru ka jing sha le ben jong ki khasi ga shom basa hapo ri Bangladesh number ni I bakari India ling ba ka Ministry of External Affairs ka shimkhia halor ka ni ka benta bat kala kular
kat kum ke jing tho ke jong ke bahkan sele halor kini ki isu ngasngo tenat shibon baka Ministry of External Affairs lembah kini ki officers ju ki badan Port Delhi kala shimkhia lor kini bat ngada kermen shisha ba kini ke jingja ba kini ke jing ke baki khasi ki mat hapo ri Bangladesh kan wan no shi ke jing su thu jumon badru kan don ke ke jing ya su thu jumot ke ba la ban ya pediang boro arliang hapding ki khasi ki besong basa ang tu badru ki brio ki bade try ki bade ki he pai ki basong po ri Bangladesh marba kum bagi tip ki khasi ki bade po ri Bangladesh ki dan tang kum ba prapusan hajar kat kum kata ke data ke ba ki ai po Wikipedia tingi shim be kata kum ba kalong ki palat prapusan hajar buat ki khasi ki besong basa po ri Bangladesh ki badan po ki time border baka Bangladesh Assam Bangladesh Meghalaya bat Bangladesh Tripura tingi iba ki khasi hang turu ki long ki ba contribute lane ki ba punyo nong i gari Bangladesh hande de ki don pede kum kini ki jingi kan at ki kum kini ki jingi bop mi su thu jumut kamut kan wan rap bani ki jing bat ka jing lutsan ka ba kta ya ki bri jong ka tu ka snong bat jong ki tu ki snong batru jong kari Bangladesh batru shpang ka ri India ti halor ka tu ka bentang asukwa ban yaitu hang ni kendiat ba ka tuk siti ke bangala tho shaka shikini ki he sarkar ki bade jongkari Bangladesh batru jongkari India ha ka bangala tho ang to banga kut la ningala shim na kata ke jing tho jong United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People ha ka article ke bening kong ke ong ba kino ki indigenous people la ne ki ret pa ya ba ki don gono gariru gari ke ba he pa ke beren ki priu ki ba khambun kidai bandon ye kata ka fundamental right to enjoy every fundamental right according to article 2 kalani ka article ka baar ka ong ba kinu kirit pai na da kidona gano guri jung ko perthairu kim dei ban sha nyoben kim dei ban sha khenben kim dei ban sha pinshitom lani kata ka baki ong ka tin nong way ka discrimination Nanta shushu hagini United Nations Declaration on the Rights of Indigenous People hak artikel ke balai pundro article 36 ke ongba ki no kirit pa ya baki don gono gari ju perthai ki dei ban don ye ka hok bakin trekin kita lane bakin pundon kami kita ke natural resources lane kita ke spa mariang ki ba kila kenang bakin pendroi lane kin penkiu ye kata ke yok kot kejungki bat ki don ru ye ka hok bakin don ya ka khndo ka siap ha ka no gari ka bakisa kumta de kini jing tho ka junga bat nga kermen ru ba ka sarkar Bangladesh kan le halor kini ki issue bat kan shimkhia halor kini da kini ki jing yakren ka Ministry of External Affairs Government of India bat kini ki brio ki badai pet ya kari Bangladesh tekat kum ka jing yo smo ka junga ba ki jing thu ki parlo ki basa po Bangladesh ki ong ba ka sarkar Bangladesh ru kala shimkhia halor kini ngada sutanat sibun ba ki ong ba ka nyutarik jong mentau benai September rajar arpuai kandon kata ke inspection bat kandon ru kata ke jing wan ye keduk ke jing wan jungo jong ki he sarkar jong ka Bangladesh bat yo lese ki he sarkar jong kari India ro kini don lang kena bikin pek ye ka bahaga miat bat ye ka khia ka shon bat ye ka jong kini ki khasi ki badan ka tu bethan tenga sutana chibun bagai sarkar India bat ka sarkar Bangladesh ru ngakermen bakan shipkhia halor kani bat bakan pek bagi khasi lada ki dona kanu benta jong kari Bangladesh ru ki deban long kita ki balash la sumar bha de sarkar India de sarkar Bangladesh khnang ba kanom don kanu ke jing pen le ne ki jing yu roi ya ko hok chu ki khasi ki badan po ri Bangladesh ki khasi kharani di ban ya don ki ta ki jing snow le ne ki ta ki jing ye kata ke jing ya snow long shipara wat lada ki khasi ki dona gnu benta jung perthai ki dona gnu benta jung kari lane jung gnu ki kendong ke chrot jung gnu kari lane jung gnu ka benta jung ha kani ka perthai ru ngide bani snok ti ngide bani ngide bani sutanan ngide bani yeng ban ya dai ka hok ka jung ki ko bangala ong mene bangi don tang khat san lak ha kani ka perthai ki bai khasi khara ko bangala jukren ki jingkren ki jonga bar nadu mchua bangi don kam bangin long protected lani bangin yada bangin don menu ki yada ngi namar bangin long kret pai te nga kermen ba nakalyang jungiru kum kini ki he sarkar ki ki badai jong kari
India kari Bangladesh kiri menshim kia lor kani khamtam lili nga kwa man keren chipang kinong mi kmat chung kari khasi ke chungi ni dan napok Meghalaya ni bon ki pai ni dan kumba khat sau lak tam ni kumno ngi kwa ba kinong mi kmat ke chungi ru lada ki dei khamtam lili ki MP namar ba kumba kalong mentangi ikat ni ki jing chung ki pai khasi ki bala dan napok Bangladesh ngemi kata ka wei ke sur ni kinong mi kmat ke chungi ki bala napok Meghalaya khamtam lili ka be keren ba kini ki gabe dai baduni ki MP ki chief minister na tabat ki ni ki he sarkar ngami begini keren chicken tin ru yo le se kim kwa bani dan connection ni kim yo kwa bani keren le lor kini namar ba ki yo ki ken kam kore kata ka diplomacy ni ka diplomat Henry nakaliang ke jungi ngim de ban sko kata wala dagi bat ki kam ki bahe ki bahan dan ki kam ginu ru ni Henry kata ke jungi long sipara ni bread no kita ki jungi sko crowd haki kam politics ki bangi bat dengan de ban sko ba kanu ki isu ke bangingat ki para khasi ki jungi ngim de ban chusngam dengan de ban keren kumta ngasutanan ba ka sasisin ngakermen ba ka jing tho ka jongai ki thi chikini ki he sarkar jung kari Bangladesh ba kari India ki la shimkhia ngakermen banang ne shakmat kin don ki jing su thu jumut kan don ki jing ya su thu jumut ki jing treilang kenang ba ngin ya kiyo hakil yang boro lemdang ile ai kamut ba kari ba kejai pemjai jungi kanum poi shunu Henry kumbang ala kerna do ki por ba menshua bala don ki du ki jing ki ba yadai ba ki pai khasi jentia ki ba shong ki ni ki benta jung kari la ki de ya po Assam la ki de ya po Bangladesh la ki de po Afrika la ki don po Amerika la ki don shunu ru ni de long shipara ni de ben don ki jing so dan benta jung ki haba ki mat ki ni ki jing ni de ben yang tili ban yada bat ban keren bat ban le na ka benta ki jung